Ka Hills Farmer Union HFU haka nyau tarik unailar hajar arpusan kalalet banyak kendu ya ubak Shembor Lang Rinja Chief Executive Member CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council Bandawa badai ban penduk no ya kakam ot kilo ya kimarem. Haba keren cikilat pathai kubor u President ka HFU ubak Commander Shangpliang ulaong ba ya menta ka KHADC kala dab banyo jingmenjur ya ka act na ulat katba ka rule pat kadang sakut ha katanat District Council Affairs ka Sorkar Jilla. Ulaong baka jingya kendu ka long ka bampenhun ya kinong rep na marba ka don ka jingya kawang kti hapadeng ka Sorkar bat ka KHADC da ka bakino ka way ya ka way pat bat kumta da ka jingbitar ulaong bakim day banle politics ya ka kamim kamyap kinong rep. Namar balay ka jing 4 kilo ya ki marep kadang teng hadu menta. Di kaway ka ba hakaway ka benta ngisngo ba kalong ba don bok hi ba nagling jong governor ula ai jing menjur ya ka an ban khang ya jing 4 kilo ya ki marep. Te henry menta nagling jong ka council kalapan kre ya kita ki an ki kendon kumno ban penteri kam halor kata ka an. Kaladon ka an te henry ki 4 don pada kita ki rule kita ki kendon kumno ban pensitom ya tau 4 kilo. Kumno ban bu iki breu mano ban bisyar ya kata halor kita ki kendon ban khang ya ka jing 4 kilo. Te menta nakleng juga council CEM ulaya tho yangi ba yakini ki rules ya kita ki kendon lada pha syaka government na ka benta banyo e jing menjur na ulat. Te menta kini ki kendon an ki don ha ka DCA department District Council Affair te ngila ong ya CEM ba un penstet yakni kam te nakleng jun uru ong ba un saya keren bat kasorkar ba kan penstep no ban pha syo governor nak benta banyo e jing menjur sakoi pada ngi ong kumne ba hoaj to kita ki an kila bandang shimpor banyo e jing menjur ngi ong yo CM at least lak no no di bandang pha no iki pulit ki jongki kum ki enforcement bakini kitai ban ong yektu ki nong hi ba kimdai ban 4 kilo de nagleng ju ya kata uklem ong ban ai ke jubab ke basyai te henrei ong ngin saya perkhat ya kata de kabakam kongsan hi bunsin hingi saj ong ye kinong khayiro banai 4 kilo se namar ba kador ti yebu kanya kador katno henry ba phin 4 kilo kalong ka jingdu nong yengi kinong rep ani thu ipi menta lelei usnem ka jingdu nong kalong shabapalat dang shen ngadang wan sikti thain nong klio habang la khen jing khen ya ka jingyo ba jing penlut kum kanuksa habang la khen ya uni muli na ka 1000 kilo banyo umur padang naka 1000 kilo ke ba kinong rep ki penlut kalapoi hado 10,000 ai de kajing thiet pada jong kinong khayi namar ba utat kapoi tang haki lai hajar saujar mu kajing du nong kapoi daki san hajan riwajar de ladak halor kata kadon sekali kajing 4 kilo kalanang jenjar susu ya kinong rep de katahi kedai ka main de ngilaban ong ba kene kijing ya kendu kalong ngilaban ong ba ngim sngohun ya kene kijing ya kendu mentakasni namar balai ba kam simdon kono ka jing pular ban pendu jing 4 kilo kawai usiam prensyai ong ba hak kita kirul na DCA bat habangi kerpat bandang bu no iki pulit ru yong ya ketangis nangi perkat ngilaban ong ba kene kijing ya kendu ngim sngohun ngidon betang kijing kerpat ba sangi no kajing 4 kilo ke District Council lada long kabala pha no yi kita ki pulit bakin nang check wat lada kata ka an kampat don de hakabedi bat kiwi ki an kumban wanra shu iki yau haki shinong ki thau bakan biang nang taban penbiang ye ki kum kayau ka hat ke di ban long ke bakuai lane bandon kiwi ngilabu kita tia kata CM buang ba ka council kadon pedeng kajing duna pisa tengri ngala kataru kin saya perkhat ke ai bekedi ban le nak mentaka bahha jong kinong ret menta wat ya usok menken ru ba song hetui plastik ba khoi pha judon jing put wai ru ki ot te kala bandon WR subukum sok sau la bandon uba ngem on namar hak bla thep kum tu la bandon uba paik no bedgem tai te henrei ba phin ot pada shipho no ka sispa kata kala long kalong be an ken hangi kalong ka jingdu nong temudur using lele using umju paik khan umju long ban da thep ru khamne kum tu di uturu ki ot be shipho te menta lada ka dei hakapor ba remdor lele using kum si lada rem datar ngim ko hiru ba phin 4 kilo dan rei sibu menta kum haka sispa kilo
udor don bagi yo sispa tingka tela da kiot sipau kilo kemut si hajar ni la duno te kum kita ki te kadai bi kejing ban ben hi te ngamtip mano ban sungthu e kejing e kinong rap te ngi kwa kadai ke kubor ka basai la kalong ka district council la kalong ka state government wat yale politics pen debate ya ka hok kejing dawa jong ngi kinong rap ngim kwa ba ka district council kan blame ya ka government ka ngim kwa ba ka government kan blame ya ka district council na ka benta jong kinong rap ni kwa ba ngim kwa ya kata ban ong ban ya kawang keti mapi na ka benta jong ni le ba ya ka bangi ni kwa la da long la da mla le e te ngin le gumno dan rai ngi la shania ngi la jit ikinom mikmat ngi la jit iki MLA ngi la jit MDC ngi khmi nanti bakin pe na ka benta jong ni kinong rap ru hoi pila ban pet nam ta kiwe ro te rai kastiat jungi ki babun hi ki dei kinong rap te la da pitrai bha nam ta kinong rap kat no knong ka jing ko nam ta ka jela ka jungi namar ba la da pia krani ka jing roi jing par kat no ro la da unong rap udang serdap unang hiar pinom ngimla hiru ban kiu ngimla ban ong bala kiu namar pila ban kiu kontraktor pila ban tiu kinong hikai pila ban kiu ki nong tre sarkar pila ban kiu kiwe la da kinong rap kinang hiar habdu prabu persen kemut ka setiap jungi kan hak te ngikwa baka sorkar jela baka district council kini trelang bat ngiru ngin ai jingi trelang ban penulong ya kini kijing e kijungi kum kinong rap ban penbej no kijing e kingi kinong rap te kata yo le se ukwa ban kular hangtu yo le se ukwa ban study bha ke ek badi ban le tingi ngi shania u ba unsa le se unsa lum ye ka jingelang ban stu bha ban ngi nginget ba unsa pha ye ki pulit enforcement ban bu haki yo ban pej bakan nom don ka jing wat kilo bat kamdei ka ba bai an ban pha ye ki pulit enforcement alani wat ye ki ye wat alani wat ye ki breu jong kane ka weight and measure na po ka state government bakin pha yo bakin bu kamdei ka ba bai an te ni kwa ban nagleng jo ka sarkar kan pha na leng ka discourse kun pha nang ba kan nom don ka jing le ben ye ki no rap namar pi PD besuk tu bah nak leng kipai ba rong apa bikin sutu namar ba kumno ki le se piong ba beli unong rep ai ot kilo ti kiong dan kino ki boong ba u ngias tu jingmut ba usha ban ot hi mudur la wan ra na shnong hayo kumno le pen pai biang sate la long kumba pila long blackmail te la blackmail yo nong rep ban ong ba la da pi ai ot dengan tiet lada pim ai ot kenom tiet namar lek pen pai beng kumno wan ra kenang ujur ayo ben yo tiet khao ben yo tiet kimlu ben yo tang yo tiet wei kopi kulom nam tai ki khun te kata kai te kamdei re ba ong bonu rep ai ot kilo nrei ka bom ban se kai te ngikwa ba ya kane ka kam mdei ken ban le ben yo rep na thrai kitu ki ba kamai ro na kane ka jing ot kilo ngam thrai ba kin long ha long miat ha ka kamai ka ji ke jong kiro di ban stu ba ya kata ngi khmi lanti ba hoi kumbang ong kinang pha ida kulit kita ga dijing kerpat dijing ngi khmi lanti hadin bakla approve la menjur ya kini ki rules tingit scam ba onla ban pentrikam namar kini ki rules kin sabatai ken kumno ban kem yuto no 4 kilo kumno ban set kumno ban fine lane kino ki bentang ngi scam bala det kala det batai syai gitu ki rules ba onle kumno ya ki ba kum kita ki bro ki ba 4 kilo kata pi ka long ka jing ngirung ngim sung thu ya kata balai namar ba yaki pan bawan na syabar kumbo mapi kimi 4 kilo tinggi lalet ye kendu itu ki dekaro sisin hayo bunsin jing syangi lalet ni ong balai 4 kilo tinggi ki jubab yang dekat khar ki ong ye to niam he kabamut kadai ka karukom ke jongki hana ban 4 kilo mdon an kum kata ye to niam he kon se niam he batai bhaya balai phi 4 kilo te ki khasiru ki 4 hi ki dekharo ki 4 hi deka kalong ke jing na takadau berok sikata ngi syuan baik ban ong ba to penduk no jing 4 kilo nrei nadu arah jar khat prater ni lakwa bakan da dono da ka an dan na takadau ka district council haka isi ke bamenswa kala pen krek kene ka an na kementawan kang persya jing 4 kilo bat kumbang ngalo ong ipi kila da pa syaka state government la pa governor la dep approve kala don ka an menta deh nrei halor kita ka an pade ki di bandon sakita ki rules ke te yakini ki rules menta ka file ka don baka DCA ngi scam baka DCA kan pa no ulat ai ka approval nang ba la no ban pentrikam ya kan ka an ata ka daw ngim tip kan ngi kmi lanti baka state government baka district council kini trilang nang baki ni pa no show governor ban ai ka jingunjur kumbang ngal ong ipi ngim kwa bakan don ke jingele politics Henry dai ban pa no marmar
ia kena ka an nang ba kan long no ka an ba kin sinran kan gitu kinong 4 kilo nambat la don ka an te men hakane haki snem bala da pil kin ma ngila kiam iwi berharu ba 4 kilo biskot adu 4 kilo labun tu le lamar la don ki ton de gajing 4 kilo kelapoi de ki haspa nespa kilo henrih dang ngila kiam ngila bu ro ha khmat usi melim habau bisyar mla le ero ngene tem don an te usu pelan yo be te ka bom don ka an te men tangi scam ba la don kene ka an te le se la ban pen consider ki kum ki nong tu ru ke se ngimtip ya kata te la sen bala don ka an pada kala ya ka kum kata ka an Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya